tulian ang kisithi ba jang o Paulus bakuy siya o Timotheus. Kalanong kabasaw kad kabaning kong hadu bapra. Ngakan tuju repia khamat jang ublay bat jang Kris Jisu ban bisyari ki baim bat ki bayam. Bada kajing pan pau jang u bat ki bors jang u to yalap yakak tien to yai ban lah badai por ne haba om dei por to mai to sneng bat to kantu wale thaj ha kajing sha bat ha kajing hikai namarkan poi kapor haba ki breu kim tre shu ya kajing hikai babaha Henry bagi kwa pan sngap tang ya kaba ki mon kin kenton na ka bantai alade ya kino hikai ki ban penhon ya kajing kwa jungki bat kin pan phailandat na ka basngap ya kajing shisha bat kin to rumah syaki puris kam kai mapipat tolong barbor bas kam toket ya kajing shitom to trai ka kam monong yelap ta pendap yala ka kam syakri ngalapoi ha klemat ban syak nya kapor jong jing klano jong nga kalapoi ngalele ya ka thama babaha ngala job ha kamare thong ngalari kendong ya kajingen nadu menta lapan am na kabenta jonga ya kapan sniat jong kahok ya ka bautrai unang bisar bahok un ai hanga hakata kasni bat om tang hangahi Henry hakitu baro ki bala khami lenti dik dik ya ka jingwan pau jong u ka ktien jong utrai ka sam bah nyeu phuai ka shentur jonga kaniat ho ya ka jing pan jong me ko trai lapan dap ka shentur jonga da ka jing ro emi da ka buram jong me baro shisngi wat kan tai no ya nga menta bangala teman haba ka bor jonga ka tlor wat ino lendet ya nga ka shentur jonga kanit yat ho ya ka jing pan jong me ko trai Henry ngate ngan yai kermen bat ngan yaro shushu yami kashintur jonga kani yatho shapang ka hok jongmi bat shapang ka jing pan jongmi baro shisngi kashintur jonga kani yatho ya ka jing pan jongmi ko trai ngan wan ka jing ro ya ka borba jongmi ko trai ngan kan mawi ka hok jongmi tang ka jongmi marwai ko trai ko blai malihika ya nga nadu ngadang samla bat ngadang pan benai ki ka mapala jongmi kashintur jonga kaniat ho ya ka jing pan jong me ko trai gom tangan ai ngu ya me ha kamarin thing namar ka jing bat jutang jong me ko blai jonga hame ngan ruai bat ka dui tara hame ko blai hame ko bakhu u Israel kashintur jonga kaniat ho ya ka jing pan jong me ko trai kajing pulian gospel bakoi kat kum Markus kalanong gabakhat ar kadikhat lai pupra hadu basaw pusaw Jisu laong hagi pai ba ha kajing hikai jong u daw siar bahai ki start an ki bakwa baniat keleng hagi jan ko bajan sur bat ban yo ik jing kublai hagi jaka yo bat ki jaka shong bakan sai hagi snekok bat ki jaka bakhamat ha ki jing khawai ki babam tu ki yeng jong ki riu kan thai badda ka bale male kinong pelong ki jing duai ki bajalan kin sriyo karai penrem ka bakham jur tiu Jisu la shong mar persha ka jakat heb jingkan show bat ulah pai thu kumno pai ba ulah no pisa ha ka jakat heb jingkan show bon gi baruspa kilano shibun nang talawan kawai ka riu kan thai ka badung bat kalano ardamli ki basong dor shipisa yulak hot nyala ki senran shaladi bodula ong haki shisha nga ong hapi bakani karigun thai ka baduk kalano khambon bani ki chu baro ki balano haga jingen show namarba maki baro kilano na ka jing pahu jongki Henry makapat na ka jing dok jongka kalano lut phon baro katba kadon ban im ka gospel jong utrai